university. Affiliated university. Daki hajar ngot ke samla puli ke school ba North Eastern Hill University Nehu. Hapok ka jingalam jo ka Nehu su bat ka KSU Nehu unit hakashipo terik naiwing. Kilami banyat pat ba na Palau Library shadu ka Jakasa jong upro Vice Chancellor ka Nehu. Bandawa ba unpa da ka jingtho siya ka Ministry of Education. Ban ompelong ya ka Executive Council meeting. Hakanong ba Delhi ka banlong hakakatsaw terik menta upnay. Hakani ka jinglet ya kendo ya upro Vice Chancellor. Lasaki ru ya ka jingapan inya ka bajur. Hapdeng upro Vice Chancellor bat kisam la puli. Henry Tang hadin katu ka nipor nakalyang upro Vice Chancellor. Ulapa ya ka jingtho. Banweng no hakabaya day bat ka jingpulong ya ka EC meeting. Hakanong ba Delhi. Habaya keran syakilat putay kubor na kilyang kinungalam ka Nehu su ka KSU Nehu unit bat kisam la puli. Kila ong banakalyang kisamla puli kim kwa satya ya kanika Executive Council meeting kabanlong ha Delhi hakakatsaw tarik ya kaban penyahat ni kli da Vice Chancellor ka Nehu u Professor PS Shukla. Nakalyang kisamla puli kila ong babalay haban pelong ya kanika jingalang shadu Delhi hakabaya day berkaskol ba Nehu namar ba nakalyang ka Ministry House nam baladam Kalada pa da ka jingtho baya kinu kini jingalang baya day berka school ba Nehu hapelong hapo jong school ba Nehu. Sir, ini bakal ada notification. Sir, man kau nak cukli kita kau nak cukli. Mana ba implement kita tu austerity measures sir. But people do not know iki funding iki department. Ini kung ka university na. Kung ka university underhand sir no sir. Pero jong pili sir. Te fikir bang saya kan isi ban perlong ada hir mana benar ya sir iki kan iki jingal. Sir, coba kanong lang anjuba. Kalau nak join university sir, denam saya kata. Iko ang anjuba. Join kita cukli ini lah. Terus ang anjuba. Dia pailat lalu fikiran anjuba. Ini saya baik kaya berle, no issue. Anong ipi? Kini bentip cepat ba. Niyo life sanpulai crore, piti mansap kata. Nomor lalu pim ko, mansap berpim ko aktif kecil sisa. Last year of financial year 24-25, niyo sanpulai crore kapisa ban peniat ya recurring grant jong ke university. Kata kamu pensiu kis ya kitulop jong ki casual workers ni dan harus siajar mut ban peniat ke university ya ka everything like ka salary but pension. How ne uslam bamenta ni nakasan pulai crore la khati engi sika life way crore kung ka university ngim don sinaya ro kapisa menta ni suya ya every month to month ngim tep kunung in pinya namar nakata kadaw ngi haple ka austerity measures tang sulong privacy ngalale che Delhi bang latho kanu siniki bahakani ka revise estimate pakin long December semua bapan kentio ya ka grant ka jingi namar kham ka grant nginomla tang ka wailait ngi siu nriu crore si islam tang ka wailait Kapay petrol, kani katay barokhat ni pinya ka grant ministry. Menta ka internal resources ngi ka fees ka papisio is one of the lowest in this country. Ni penmi tang 8% na ka total expenditure. Menta kini giju ki ministry ngalet mal kapor ngalet back pisai ki namta kani ka university. Phimut kina ai direction nang tinga ngalan penhe ka sedam ngono ngam tre bangen. Balai this is a central university funded by them. So nga OMP season IMP ka directive nga tho ka email you register ngong as directed by the official of the MOE then nga I copy ka MOE ru kon mo nga I copy to register ka jo ka copy nga ISU MOE wo undersecretary bu director manta phi ong phi phila on pini ben he sadam ni sarau ni nga nomor balai ya phi ka fight ka dei tang spang sukla ya nga ka fight ka dei pan penya ja kini ka university ka bom dan pisaso ka bom dan ni don hadu sia jangut kini ki casual workers lasai minta pipene ekana ka ministry larang ngim dan pisang ya mono sik salary jong kiti sia jangut phi the pila like pisa you'll be here for 1-2 years you'll be going away who will look after them kini kitu action am jonga so nakta daw OMP when we deal with the ministry baling atho ipi to appeal when you deal with the ministry you can fight with Shukla no problem in fight with Shukla but if in a fight with the ministry kama kinu ke badan ka responsibility katai ka funding agency of us we don't even have we spend listen out of 53 crore we got only 31 crore this time we don't have money to send you for your trip and all that you can put on resign. It is very easy to resign. Sir, come here.
You talk to the press. No, wait. Silakan ngingin keren. You want to go? Kita itu lupa pakai universiti ka don shortage mo. To kawai ka jingkili. Yakini ki isi member ban Pasha Delhi. Mana ban siu bisa? So, yakini ki isi. Mana ban siu bisa? These members going to EC will be born by the university. Okay, now. Kata. Kita by university. Next question. Hato kay nehu kala ne ban hol ke isi hapo nehu. Yes, it can. Tebelai pat Sir, yang ini pipes YouTube kata ka austerity measure, kata ka department kata. Tang bayar ka badla ban le hapo nehu boleh betul ka ban Pasha Delhi ba ngingin tutu ya kata. I understand your Ingin emotions. tutu ya kata. I understand your emotions. Then why I'm not don't you saying against. even comply our emotions, sir? You are Because- playing with our because- emotions. no, You have because- cutted Hikam because I Shah did not after say- sir I did not Penduna say, ya ka funds namenta ki study tools Penduna. What ki departments menta ki underfunded, menta ki external examiners ki nar banwan. Tang ma in the meantime sir ma PPO ma kata ka problem. Solution ni kai phai ki member sa Delhi. I know. It doesn't But sound that correct. I is know. not, sir. You That are is right. something No, we you are accept, right. sir. You are right. He's Nak right. kailan yung students kim ko accept itong kita, sir. You are right when you say that when we don't have money, habang imdan bisa baling in like perlong meeting sa Delhi. You are right. But this meeting I have not called to Delhi. It has come from the ministry. And number two, more important. Pengi kata. Sebab yung bakawan na ka ministry, pengi yang kata ada. Just show us that the ministry has directed, and then we will leave. What do you say? Show us that the ministry has directed you, and then we will leave, I sir. have already said to you, now number one, the reason when the telephone came, I call you that it was a telephonic call. I've Sir, written to you. telephonic calls, we don't know sir what has happened between the telephonic call between you and them. You went to Delhi or not, also we can't verify, sir. No, it's Because okay. we didn't go with you to No, Delhi, it's sir. okay. See, I'll We tell don't know you what one talks you are having. The reason why I am But when the rule, complying- when the reason- ministry, sir, kalau kalian di ministry, what ministry has said, ngapain ni ketu notification apa ni jong I arjar know, usah, I know, sir. I- Ministry kalau orang ya ki EC, ki FC, bar ki AC, ki depan penlong bayar apa ka campus. the reason Tapi why- ni yang ni bakata ka direction, ka ministry baka IFP penlong ma penlong ya ka EC jong The kan reason ni. why- What is so special about No, Nihu no, to hold EC in New Delhi, sir? You are very right. The reason why I am complying with the ministry for the very simple fact, although we don't have money, we have to go, is it because the same ministry we are expecting and we have written to them to revise our budget estimate in December. These are the same people who will decide in December. Kini kiju Ibrahim. Ha December kin decide kila apa pisah semi. So kumno nga nakatay ka agency ka banga fight, naka ministry ka banga ngalipan pisah, namta ka university. Ya ketika juga hinga nganile cuma malang kapot. Pimdan ka, sir. Pimdan kam te ban banila thama. Chupeni. Within the campus, we can. So Sir, ngim ong re pi, sir, ngim ong re pi. Ba pinat What is ma ba the way out? ministry. You tell me. To managalan jungi ngi ong ba, ada ka ministry ka IFP kum kata direction chupen shy ngi de pen ngi kum kata direction ba ka ministry. And then ngi sing so. The direction came as per telephonic call. Do we accept telephonic calls? No! Do we accept telephonic calls? Show us in written, sir. Show us in written, then we will agree. No. We will show, if need be, we will show the direction given by Professor Umdor to the registrar to conduct EC in Delhi. We have that in writing. Yes. We have that. I issued. Why, sir? Yes, when you issue the austerity measures, people underfund iki departments, pimsa iki kena bagi study tours, only less departments kena manage. Tama pila ban fund pa iki EC members I manage am not Delhi, sir. funding. It is a direction from ministry again. Show us the direction. Show us the direction. Okay, now- If it is telephonic, sir, what you are bawon kami the direction How ministry, sir. seriously who, sir? Through telephone call, we can spend the money. Notification. Because you know I don't want trouble in this university for me. For the last 5 months, I have run the university for the best of the students. You cannot deny that. But and I've done it without for one small issue. If you are so fixated on Shukla, This is not a small issue, sir. Executive council is not a small issue, so your hate for Shukla is so much that you refuse to see from explain that there are so many other angles Yakarika University that we have to think. I cannot help to explain it anymore. I rest my case to you, humbly rest my case to you. I have nothing against you, you are my students. I have nothing against you. You know that I've worked very closely with you. I will issue the letter now to the registrar.
to kindly withdraw that notification, because this is being done as the students are not pleased and we want to avoid any serious issue in this university. If that And is the also, case, sir, and secondly, sir, we also want that inter-college cricket to happen, sir. no, don't bring it now. Don't bring it Why, now. sir? Why? When you can even the EC members together, why can't you think about the other members? No, that is something that we demand, sir. You need everything, but for that you need money. Kumbang itip lang ngedon lang hari kapor ke pemerintah nadu kala jong ka step kapor RJ kumbalai saki na bro atli seng kiba yala me kanika protes Henry kanika protes kadika bala ya la sistem tam te kumbang istu te hakabai dei kanika cis ka executive council meeting kaban balakhat da uni balakhat nyimtep syai lakakhat ka ministry ne manu bakhat Henry ni sutu syai pat bakani ka jingkhat kawan napo ka office jong PVC te ka ek bangim la ban pediang kalong bitek ba un chair uni UVC uni Shukla te katkum ka act and statutes jong kani huru kala kado syai ba ka de ka kanu ka AC ka de ban long hapo ka school ba hi jongka nihu hakanu ka campus pakadan ka nihu te ka ek jingmat bandan chapo satish po nong ba dalhi bat bale hiru hab da chia jong da uniu Shukla te kumbangi tep hakisngi ke bladap ru benai me ka ministry bladap assure ba kan de ka last isi ba un hol niu visi namar ki kam ki bakerke niu Shukla te hakani ka mencem tayo beran habar bami itu notification nak kaliang kan husu hajing dan rengkat jong ki isu ni unit lalit mi syaka PVC office ban di notify ya kan ka letter ke bala daun ni PVC te hakatu kasngi PVC ilaong bakanumla banle nak kaliang jungi kan ka ministry level te ni nak kaliang jungi ngi klam song thai ni khaman thai man kasngi ngi tru ka jingtho ngi lapha skia what chaka Ministry of Education te ka bas ngoling ngo pat menta kasngi hakani ka por ka bamta dangi lawan mde tang siteng naka streng jo kani hu ni dan kumbasi ajar kat sans pangun te kai ka papen long ipat ba in notify hida mai hakisi baladap haka Tuesday macam tayo ida ong hi ba kani am namla ban di notify ka di tang ka ministry level ka banla Henry kapamot ayu pat bangin hapwan hadu kan ni te kamot ki kinu issues nang ni khmat ni hapwan de ki pajba ni hawara de ki pajba ki patsan baru ki khana joka university kin du ki class kin hapdan ka protest but agitation mode bandan ya banyo ya kinu ki basic necessities lan ki jingdawa ki ba rit ni baret tam te kumba ngitep ru baka nihu kala shut down ya ka pisa but bon ki departments kimla shu ban le kini ki programs kini ki seminar kini kita ki jongki te naka office ka jongi PVC hi kala mi ka notification ba numla ban dan ki seminars bahe te ka jingdo long kalong jongki samla pulih hi berhoi ba dan hani university te mata ki ki khna ru bakin le na mata ki excursions kini kita ki bade ki field trip ki khna ki do ki na marble ba kamdan funds kan hu te hakani based on that same report hi te mentapat ngimi ka notification na PVC's office bakan dan ka executive council cepo Delhi te mata manu ban fund ni kita khatsan ngot ki bade ki members jongane ka executive council te dakumno sau pau san pau hajar marwe tang ka bailet by one ka baisa ka jongki te dakumno khatsan ngot kata pila ben mut der kanno ka jinglu jingsap kala jengai lada katu ka pisa ki invest na hi khna ki pen haki khna na pata ka jing bha jing miat jong ki khna bat komjoru ki pen bha bat penyo ki khna ki trips kini kita ki ban let for na pata ka jing puli puthi ka jongki te ke kanwara jing mantoi bale pat na hapra ikan ka academic ya ka executive council shadal hi te kata hi ka long ka nakaliang jungi kadauba bengiwan hari kasking kerteng jonga kadi Rubin Nongrem kadi kadi na department of education kadi presiden jongki suni unit jonga samoy trikam arjar absan arjar pendriu
pakai kumba pi la ui ba kajing ki jongi kelas sedang nadu ni sini habe dia betul ka notification bala like da registrar ling ba jing ai permission provinsi habe dia betul ka executive committee ke badi ke ba sispa kena pulai ke ba temu ban pelong te apa nong ba dali ni lapoi sia ka bekut nomor ba kini ketiga pemerintah nak yang provinsi dekat registrar gila ai ni kata ka city lani kata ka notification ke ba plat ba ya kani ka executive committee ke ban pelong apa nong ba dali ha kani khat sautorik jong ni banai pemerintah in pensange no te ngisngo ban ai kulei sibun gi pat ba gi para samla puli ha kani skol ba ki ba don kata ka jingi teli ki bala ai keti kemon kediang ha ba ka gunu ke por ba ka union hi ka don kam haringkat kani husu te ngskwa ban pergan mau khendiat ba habide ba ka jing pelong ya kani kecing ki kecongi kadai baik leng ba profesor umdor hi wong hi dalade ba hak tuk singi bangilet kata kani ka sautrek jong ni banai pemerintah dili gendu ngim simlara gi media ndri ga ka ba karai ka bangiyo na profesor umdor kolong baik ba ni hi na kaliang jong university ngimla ban isu kinu notification ndri ka basungulungo kolong ba ka notification ni kami napo university habai dei ba kata ka isi ka executive committee bat kumjuru haba ki di notify mentah du bangi haban wara ya baru ki samla puli jong nek school ba hagane khlimat ka mentaru de na university hi ka ba ai ya kata ka notification te kai ka ba pen sngulngo susu kolong ni ba hot mistu ba ka kai ka ba jia po ka university jong ka dei leng ba ka jing le akai jong ki katu kan ni ki briu ki bakwan mentoi simet ki ba kwa ban hiar susu ya kerdan jong ka university siapo tengis ngo banong ba kai ka bangi sem ba kai ka bangi lap nyimla ban priang ban nyinem priang hiru ban nyinyai yele na banta ka hok jong ka school ba hi beroi khanang ba school ba hi kan kiu kham sejrong te kumjuru se si bentang su banong ba ka tu sengi i profesor umdor ka baburom yong ni khangno e ka university namar balai ba ni sungthu ba ngimla ban pengej ya usukla Henry kai ka ba ngulungo susu kolong ba menin ka janmit ngiyo man ya ka sithi nei profesor umdor yong ba sungo ba plino ya ka university ka administration block te kai ka ba ni yo sngo kalong ka ba khamlingo susu namar balai ba ipa hi ban khang mentai ipa hi ban ple te ngi sngo ba ka don ka air ka cylinder namar ba hagini kisngi bal adap ko mangi tep i baro ba dai kisngi ki babun hi kisngi ki kisngi suti nadu kisngi ba balang terter hadu kisngi thodien te ngi sngo banong ba nakaliang jongi ka seng harkat kan husu bat kumjuru ka jingi kasyan jong ki baro ki samla puli ke badan hangani skol ba nginong ba nangni sekmaru ngin peni ba ngidon gabor omdei tang maki ki badon bor ki balaban penyak ling ba ki jingtho jingtar ngin peni yak ta jingi teli kum ki samla puli ke skol ba haba ka liang kano siliang ngiru kum kaseng ringkat ka ni husu ngin le yak badon kam khanang ba kum kini jingja ke nomor ra su apok skol ba jungi ndri kin warra de ki weipat ki balaban wara jing mutoi ke skol ba hi kat kum kan notification bala pelait na Ministry of Education haus nam arjar arsau arfau tarik dalam makla ubnai bapra te ngin sa IP ya kata ka notification ngin sa IP ba i press baro ngila da yo syai bat la tho syai yang tu ba nakaliang ka ministry ko ong ba ki Central University kila ban pelong ki easy meeting within the campus ka bomut hapok campus te henry ka basngulungo bat ka basngu pelapat balai ba ya ki easy jong ka nihu ko ba ka kampus ka don ba hek kat kani ngidon sibun ki office ngidon sibun ki guest house bala ban pelong ki isi rebeli ban hap bandara sendon sadu sadeli te kata hi ka pen sngu lengo susu nomor ba kai ka ba sngu kia ka ba nakaliang joka union bat ka ni husu ni yang hene kolong ba habang ni don kam hapo university ni ju sngu no kapor ba nakaliang i provinsi juut ba ngimdon fon wat ya ka inter college cricket tournament ru lahaban pensange nomor balai bang ngimdon fon te nei kata ka fon kami habai dei bat kani ka jing pha igini ki delegation nam ta ka isi hakani khat sautrek ya kata tingi ngimla banong ye ring sungtho i ki don katoni ki jing le kai apreng gini ki ba pen long ye khna puli tangkum ki tiar lani kila ban sungtho ingi ba let's say la rangi penbet ikini ki samla pule da kanu kanti kila ndre namar na kudu kasngi banikong hi ngala dabyo ya keren bari profesor ndor anda du ibasimti ya kani ka suki kum provisi yang bangini trelang bani inai kata ti kamon namta ki kena pule kani skol ba ndre ka ba kai ka ba ngisngo banong ba hakani klimat ba kajing mi jong kata ka sithi lani kajing pha ya kata ka notification yang bakawan na ministry ndre ka ba sngulungo ba kumnu kat na ministry ru ka ay kajing tho syai profesor ndor ibadai provinsi berom jangan ke sekolah ba lingba ke phone call
tingis ngo banong ba lingba phone call hagini ga juk pamata ngimla ban priang namar ka ministry hi kan pha daga nyitho but iru I pha daga nyitho su registrar lada dei ba nakaliang ka ministry ka pha daga lingba ka telefon tingis ngo banong ba profesor mdoru ide ban ong ya registrar ba un kondok ya kata ba un pha ya notification syaki isi membar baro lingba ka telefon lingba ka sithi tingis ngo ba kan kamlong kalong kabam don jengmut hiru namenta jongi kisamla pule ba namenta jong ka skul ba namenta jengbit jengbiang jong skul ba hi berkowai hoi akani khlem marma mentai profesor imdor ringkat registrar kila aingi ka taka notification ba kila dep revoke ya kane ka isi ke ban long hak khat sautret jong benai nai weng arjar arpsan hang thayang nong ba delhi ban kli da profesor Shukla ubri visi jong ka nihu khubor ka basai ngi ko ban ong ba ka jing sha sitom ngi jongi hagitu ki khat rius ngi kajing ki jongi kin satngan jongi kamdei ke batang tang sipang rekan rius ngi ngila hapan du tia du dam bat kumjuru hadu kana klip mat ka deling ba jong profesor Shukla ubalawara gijing apo ke skul ba tingis ngobonong ba sa sikintin ba daleleru nginam ailat bangim aili ba profesor Shukla un khorwat chabi ya kinu ki profesor leni kinu hikai leni kinu ki staff ki badon hapo kan ke skul ba bakin long tang kita ki nong yarap jong ndringin ong dak basai ba ngihi nginam ailat bat ngin yai persang la ibor beret ban tre sitom bat ban wara kajing suk apo skul ba hendrei bangin kan taj si sendon kajing don kiti jong une profesor Shukla ini kan appointment ke jong visi kawan president of India pi kan ka arrangement nei kabam judan hari India hai ban harus sistem kan dan chete kabor kadang dai ngari provisi udimo ka pi pilaban ong mantau ngasap bun sen profesor Shukla ngada challenge ong sir memdan station so ka ak ong bala de memdan station udai provisi ban sim charge ka ak ro ong ba ndai tang provisi senior provisi de sim charge mot provisi na pura nama senior ba ila tung sai inga ka ba ar profesor Shukla usat argu kalainga wong it is not that I am not in Shillong. It is I have been driven out of Shillong. It's not that willingly nga sa sini. So kilong complex ba kani ka case kan. But kat padang non visi hi nganong kumno pi ngin hapan ya balance ta. Terus perkat yang ase ngah balance ministry visi barhangni ki association ki ma jidang kam janmin jengki. It's not easy ngong pisan banai kan. Si bukti ki ongi ikna mentang ngala namang ngasih kapak ki ngong nai khot press se kawan ai bagi ong ki nai penlong ma namala sat ki beri bopech pang nehur ke la sat ngir ke la sat bopi ki wan ndia apungat hende kata ko de ki sisa namar balai ba utei profesor Shukla ni ka ministry kap nungut ki wan ki no me kap bawan nong beri ni me langai tolong ta wat ka ministry ru perkawan sini kawan namar bala ke puk kejing le ti nakarang ong ikna ngong bopech ngani le ka pala ban convince Shukla ne ministry ne ka government ngam le ka pala ngamla ro so de fi ha ti mentapat haba kilawan ka tu mot te ka justify ngar ban sim decision ku provisi I ka justify ka tadi ka tu kila accept nam pa nei kan ni am kila accept namar ngi ngila thok kalai ber khat ki member jung ki si mo ba ki khna kilawan de ki phau spa te ki hajar le se kilawan ong ru but nim ko akan let yang situation kom last time ma namar kadan law and order security implication but nim ko aru baka exam kan kta ti mentak tu recording tu fil apan I kat nungut ki bri ki wan kam dai su ba ta wan tang akol ai kumut ma kadai ka jik sisa kata ma ba nga lada kadan ka por jangan nei na wan tang I weiru ikna na wan ka demand ka badan sisa ka por jangan ngala ndrei hapam dan ka por te ni hap up ya kata ka ya kum kini ki jingja tang tangki no ki penlong ini pengi option ki decision maybe the ministry kan pay itu report kan ong auto is compelled so that is why kan hopefully yang akan do soban lachti last week kan do yang kaju ing ong ong ba ki ong berfide ban wan tu city nomor halor tu city register ong pay kaban wang way la issue city ngap keren yang nomor UVC mentau la DU chairman jogi isi way pila notify ngap ong u pat ngakren keren u ong ko ban notify nomor ba ka ba nga ai ka report in writing ru matho ba ko por you register ka abun ki khna ko pressure ni nyala di ni tieng ka well being jong safety kam tam bri bona ba yenak ta kada hom ong ki khna ki le in writing ting sim ka bu gi bri mo so nga karpat yu nga ai ka writing ru u matho ba kalong om ni register u ay nga in writing tingil ak pasang tu si ka bala ndrei kam don kata ka jing su tho ba Shukla phite ko pen tre ti
ban ong pat na tu singa khamne er kom de ga jingsha ngamla ban IP kerteng re ngala contact i senior officials of state government nga karpa ki bagi intervene mo ka shithir kadan ngamla ka note kadan ngamla ban ki ilut nomor dan ki bagi le aku bari fi ngamla ki bri ki la batang shul ja ki wan kren fi ka press conference ni himla bale amta nomor ngi ki official ni kren ngele in the back drop kat bangila mohan background ban ra kata ka jinga jai ka university ndre mentang singi ba haktuk singi ki wan khindiat ngut ong pe lara mo ni hapan yele ngan yele ka bangla ndre mentang singi habal abun to ka justify nga ro habal abun ngatu ka justify nga because ka di ka voice ki student immediately nga ai nok tu sti but ngala tho su ka ngala ai city su official jung ministry ngala ai kan whatsapp ndre sti visiru monga there are hundreds of students here and they are asking because kata ka jinglong democracy hapaki one ki brio da bon kamon kadai ka mon jumki but ni kongki namar kadan ke exam lu ta banlong kila siang ni safar ke exam ya siang hampa ke exam so ke exam dan tentang apa pun brio kum tu ki usim ka pus brio na bar suko pas jai la shan significant bi la sia ka ke baja kidan ki asot ke sar montar girangnya nim kwa ka insecurity campus ti habala wan ka tu khna ka justify yang ni ta ban ong ba ki option pek ki khna lawan kadang ka pressure mentat ni namar bale kan efek ka campuri diti so teng ngasku biak namar ngala itre jam ma bikni khna haki kam jeki bon ma ki kam kini usu kile kapatai sudah on fi bon ma kila sna ki pas chat kili ki program ki prepare ki kwa ka SOT library ka belum kan constructive ka jing kwa jing kan pakas ka pangut yang aru bangan haban ayo teng i kumangya namta way brio ni hape class no pramangi nek kadai jing si sharu baka university kadan in a very big crisis amdai tang financial even ki non teaching ru pingi operate tang 4% na ka sanction string jung non teaching ki retire ki non teaching ki bon ba perkhat se nak siswa tang 4% ki non ki staff non teaching katuru ladang hapan advertising hapan yo permission na ka ministry namar ba menta ofisi tang hadin ru banai inum sha so ban advertise long kadang ka rule kai so rightly or wrongly ngam yero elo dema ngam mangale ka badai ndre ngala persan ka bala ban balance mo ndre ha kawan ko order nang tai direct mo ngala ngam ban se bangan de fo ngam perkhat long term university ka nu nya so ndre ha ki khna la one in such a large number kecilong ke demokrasi kibri pai apa ka justify yang iru wan ong pai hak tu singi ki wan khna ya keren bukli hak tu singi ki khna kilong sang ngim ko pen thut mo ni wan tang kan ni na bita patar jing si salar ki wan sangut ki khna ringut na spongun la si ong tongen menjun katar ka ingi nomor ba mo ni hapen iru ya ka ministry menta apa nga thos ki ministry ki tu sti bukli ngom ba na hundreds of students there ki bawan kamu mangim ko kan affect ki kan. So that is my explanation and try and build university mo lada ke isi kamlong po campus kadai ke bang khna bakadan ke notification juga ministry bak isi ke banlong mit hamin campus very right ngar masyad kot kata ke juk sithi yusukla ngong as per ministry directive ndai kadan ke second line ke bang me balada kadan ke condition ke ba extra condition ne ada condition ke ministry ke ban yo ka jimbit ministry but they kata phone call kan baka jingbet kila panong balisa di kampanye jing tho nomor kani bala de keren ki kan usia but habaki ai nga ka directive untuk nga pen kelai ka jing tho su register ban ngamak seki but ka jing thumu kalong ba banginum ya koi ka jing ele mentah bat ka ministry hi ngila ban ele bat wai buri sukla to let nyok tang manu handai kat ka ministry nya perkat long term relationship ki mala ka pore bangalet nang kumbangong pi ka spotorik bangalet ki ong nga ki khot meeting ki ong ba medem pulong ka meeting mo medem pulong isi dili hang tu nga resist har utu ko poru but ki ong tong in secret ndre haba ki kren ki ong bala it has been decided nanta Ukraine ru brio bala Ukraine nga malak por ndre Ukraine ru a ubi ba ngam so da ka phone ka ba so kadi ka kamram jungi at some point of time ba ngin happen comply ku mga ong fi ka phila banya menjur na ndre ni long very delicate ka balance mi nomor balik karena kapon hangning dan student stakeholders kum ki nong penyai hangning kadan ke ministry ke bafan ini nimla mencu kadan he ban le he bat ki man kapon ti ita di jing thumu bat si snap kata ngala kendu ri student dala da ai kata ngong pe ni long in a very bad shape ka finances ke jungi ti na para ngak kerpat la kata ke ministry kala ai ka order unta bat ni le
I teng-teng apa pilih Delhi hang kat no kajing penrit ya lah dia nam taka university nomor ni stu ni sitom sisa ni jinjak sisa kadau kim a hi kawai na ka kadau kim a ni explicitly kim tho syong bai bahau ni u ka sithi ka dan berkhoi bahau usnam arsan apun re financial year kajing fi ka allocation jung fi hapo kani kim ong robot ki ong bai ka allocation jung fi gare life way crore ha ti manta prakhat se tang ka wages jung ki casual last year ni spend 4 crore ni atang life way ijing mi na lading hap ni ajbon ma ti teng ngasutu kajing dom jung ki khna kablong kabadan bekas kaptu gila sacrifice dia hang strike hendai ngaset kerpat ya man lagi meeting ngpai nin hap long delegate you shukla te tong ila fight kan ni ngar resist kat bangala no hendai habade ke ministry ni happen jamil di pa sini but shanga kam tam provinsi ba phideban convene phideban pa research convene ngong song AMCM you in writing ngong pek ke bomlong nomor ki khna kim sultanat ikani kidan ka opposition but kadan lu kata kajing suthu ba katu ka isi jung phi ka bolong ha lai putrik mi ka kelas isi mo tinga yele ban resist ka bala wat ngatip bau di visi nga de tong provinsi hendrai akas putrik ubanai Oktober kita kini all on record hi ikna yo ki ong mga syukran thau ngal asakot yang ase Delhi saman yang ase Delhi hamang le Delhi ngai kundu director but under secretary pila abang balai tang director nomor 1 director la di bahewa were in charge ke Central University sani di burit lesingi ong director under 1 director means ka level jung nomor hak to ko por what additional secretary don chu hak to ko por tu bawan sini ti ulai kundu inga but under secretary but kilakili yang ki ong ba balai bamla amplong ki isi Delhi tengah peni bang ki wat perkhat hadu Delhi rung alai ngapli ki hoi kam non record ba nong khna kam non record nomor kolong unta ka ching hakajing ya jum ki kam jam ndai record balai bisu tho record ti nga resist kong ngong kadan lu kani ka jing su thu khna ba proses sukla nong bangso but nga so snai ri khna nomor kap tu kila fight nam ta ka ban pen mi yu sukla ngai ka khamla ban long so nga so snai ki run rai kala dei ka big achievement ni ki nomor hadu sisna man ta don chene ti kumtangi penyat pat ha ka arso tarik na apply tarik jong Oktober ka wan phone call na ministry ka ba direct enga kadi jing sisa kadi phone call pila banong balai pimpan pila pim tho pim keren pim ong ai enga jing tho mar ni gi ba penyat university iki juk ki bri gi ba ngele kendo pon sen da ka official da ka phone ki kolong official haba ki ong you are directed to inform the register ban convene ka isi meeting yang with all seriousness tang nakatur pilasto and it has been decided at the highest level ngamla mga provinsi ubaw lek kerpat naki malakapor nam ta kajingrap nam ta university ban sukren he malakapor tinga nga direct you register in writing ong ba ngalayo phone call na ministry but hang to hapo apor bang thok email you register ngada mark risk ministry under secretary su director khana makintip pakadai naki i ngile amta nomor habang yo verbal instruction ni tho amta kalap hilap ban ong ba AM ban demand beta kajing tho kalong ba sup la da phim don ha suki nei bidai ban su ba ni dei i university i patang 3% kajing ni jongi na ka total expenditure internal revenue